ïa ka jingïaid shaphrang jong ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi ha ki jingshakri ki jong ka, nalor ki jingtrei mission kaba phi la ïa pynlut shibun ka pisa, ïa ka por, ïa ka bor, ba ka jingtrei mission jong ka jingïaseng samla kam shym la long kaba sep ei. Bad ngi ai khublei ruh ïa ka tnat treikam jong ka jingïaseng samla lyngba ka Christian Multimedia, kaba la long da shisha ka shyllangmat bad ka burom ïa ka Synod lyngba kane ka project ka jong phi. U Blei un kyrkhu ba ka project jong ki jingïaseng samla kin nang ïaid shaphrang ban ai ka jingshakri ym tang ïa ka balang, hynrei na ka bynta jong kiwei ki ban ïohi, ki ban ïohsngew lyngba kane ka lad pathai khubor, ka ban long ka jingkyrkhu ïa ki nongshong shnong ha kane ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ha kane ka jingïasyllok ka long na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 9 bad ka dkhot ruh kaba 9. Ngin ïa shah shkor. Haba U Jisu te u la ïaid noh nangta, u la ïohi ïa u briew ïa uba la khot u Mathaios, uba shong ha ka ïing khrong. U la ong te ïa u, to bud ïa nga. Te haba u la ïeng nangta, u la bud ïa U Jisu. Ngin ïa duwai. A Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh eh ïa me namar ka gospel kaba me la wanrah ha kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia ba ïeit jong ngi. Bad ba me la khot ruh ïa la ki jong ki briew ban bud ïa me. Ngi ainguh ko Trai ba ngi lah ban ïashem lang kum u paidlang ba la siewspah jong me, leng ki shnong, ki balang bad ki presbytery ki jong ngi, ban ïasoh lang kawei ha ka ban pyndon burom, ban pynkhraw, ban mane ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Me tip ba ngi la ïa wan ruh sha kane ka jingïaseng na ka bynta ban ïoh ïa ki jingbam kiba kynja mynsiem, ki ban long ka jingmyntoi, ki ban long ka jingkmen, ki ban long ka jingjahthait na ka bynta jong ngi kum ki khun kiba la siewspah ki jong me. Duwai ïa kaba men kyrkhu ïa kane ka por kaba ngin ïoh ban ïatei ïasyllok na ka ktien ka jong me, ba kan dup long ka jingmyntoi ïa ngi iwei pa kawei baroh. Ynda ngi la ïaleit phai sha la ki jong ki ïing ki sem, ngin ïoh ban rah ryngkat bad ki khubor kiba dei mynsiem ïa ka jingim ka jong ngi. Kyrkhu ïa la ka jong ka balang kaba la pdiang na ka bynta jong ngi, bad baroh ki bynta kiba ki la ai ka jingshakri ban pynbit pynbiang. Ai ba ka balang ka jong me kan nang san bad shitrhem ban shakri ïa me ha ki por baroh. Sngew ïa ka banguh ka jong ngi, namar ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist ngi ïa duwai. Amen. Ka phang jong ka jingïasyllok kaba nga kwah ha kane ka por ka long ba ngin ïa khmih ïa ka khubor kaba don ha kane ka ktien ka jong U Blei. Bad kata ka long ba ngin phai ban khmih ïa ka jingshakri ka jong u samla, ka jingsakhi ka jong u samla Mathaios ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka jingsakhi u samla Mathaios ïa U Trai Jisu. Borabor ban long ki sakhi, ki dei ban long ki briew kiba la tip thikna bha 100 na ka 100 ïa kano kano ka jingdiah. Ki briew ki bym pat ïohi da la ki jong ki khmat, lymne ïa don ryngkat da lade ha kano kano ka jingdiah, kin ym lah ban long ki sakhi. Bad dei na kata ka daw ba wat haba ki briew ki la tip ïa ka jingïakulmar, ïa ka jingïapynïap briew, ki sheptieng ban long ki sakhi. Namar ka dawa ïa ka jingtip kaba bniah, kaba nadong shadong, na khlieh haduh kjat, ban long sakhi. Ki synran ki jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, hadien ba ki la ïohi shynna da la ki jong ki khmat ïa ka jingkiew noh ka jong U Trai Jisu sha bneng, ba ki sa shlur ban phla ïa U Trai Jisu. Ong ka kitab Ki Kam ki Apostol, kito ki riewngeit Khristan ruh kiba la mad da lade ïa ka jingïeit ka jong U Trai Jisu, ki shlur ban phla ïa u ha khmat jong ki briew. Na kata ka daw u nongrwai shem mynsiem u ong, ngam sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai uba la map ïa nga. U Mathaios, hadien ba u la ïashem bad U Jisu, ynda u la mad da lade ïa ka jingïeit ka jong u, ba u sa nud ban sakhi ïa u ha khmat jong ki briew. Uei une u briew? U samla uba kumno? U Mathaios u dei uwei na ki 12 ngut ki synran kiba nyngkong eh jong U Trai Jisu. La kha ïa u, u la heh la san ha ka shnong Kapernaum, ka shnong kaba kiba bun ki im da kaba khwai bad da kaba tong dohkha. Ka shnong jong u ka don ha syndah jong ka duriaw Galilea, kaba hap hapoh ka jingsynshar jong ka hima Rom. Une u samla u dei u khun jong u Alphaios, u ïadei shipara trai bad u Jakob, Jakob barit ba la thoh ha ka Gospel u Markos. Bad shuwa ba un bud, bad shuwa ba un ïakynduh, bad ba un sa bud ïa U Trai Jisu, u la trei ïa ka kam lum khajna hapoh u syiem Herod Antipas. Ka kam lum khajna ka dei ka kam kaba eh than ban lait na ka jingbamsap, ka corruption. U la long u briew uba stad katta katta. Nalor ba u la biang bha ha ka kyrdan pule puthi, ka education, u la long ruh u samla uba don ïa ka sap kaba kyrpang. Ba kata ka long ba u lah ban kren ïa shibun ki jait ktien. Bad kane ka la long ka jingmyntoi ïa u ha ka por ba u don ha ka office jong ka revenue, na ka bynta ka jinglum khajna na ki shibun ki jait bynriew. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba une u samla Hadien ba u la ïakynduh ïa u Jisu, u la ïehnoh lut khoit ïa kiei kiei baroh kiba u la don. Lait noh tang uwei u tiar uba u da um shym ïehnoh. Uta u long u kulom ïa kaba u la pyndonkam ïa u. Shuwa ba un ïakynduh ïa u Trai Jisu, baroh baroh ki briew ki tip bha shaphang jong u. Ki tip ïa u kum u riew lalot spah, kum u riew bamsap. Namar ba u dei u nongtrei ba dei ban lum ïa ka khajna jong ka hima Rom. La tip ïa u kum u riew budnam, ym kum u riew donnam. Ha ka kontek jong ki nong Rom, la ju ñiew ïa ki nonglum khajna kum ki briew kiba khñiot beiñ ïa ka hok ka jong u paidbah. Namar ba ka ju long ka rukom ha Rom ba haba ki ïaleit hiar thma shano shano, ka jingthmu kaba kongsan ka long ban dup ïoh, ban lum khajna na kato ka liang kaba shah rem thma. Bad kane ka jingleh ka jong ki ka la long kaba sniew katta katta. Namar ba kito kiba jop thma ki ïoh ban korop, ki ïoh kabu ban leh jubor ïa u paidbah ba shah rem thma. Ka la don ka jingkynnoh ba ka jinghiar thma jong ka Russia ïa ka Ukraine ka dei halor ka nongrim jong ka jingkwah spah ka jong ka. Ka lah ban don ka jingshisha bakhraw halor kane ka jingkynthoh. Namar kata u Mathaios uba trei ïa kane ka kam lum khajna ruh u la shah pynbor ban korop bad ban lum extra na u paidbah na ka bynta ka hima bad na ka bynta ïa lade ruh. Napdeng kiba bun ki jait khajna kiba don ha ki hima Rom, ki don lai tylli ki jait khajna kiba kham kongsan ha kane ka hima. Kaba nyngkong ki ong ïa ka ka ground tax. Ha kaba shi bynta na ka san bynta jong ki jingmih na ki mar khyndew, kum ki soh ki pai, ki jhur ki jam, ki jingthung jingthep, kumta ter ter, la dei ban siew kum ka khajna. Kaba ar ka long ka income tax. Ha kaba la lum na ki businessman, na ki nongtrei kam sorkar, na ki nongtrei ha ki private sector, na ki nongbylla sngi ruh, hap ban siew sha ka hima. Kaba lai ki ong ka poll tax. Ha kaba la lum salonsar kynthei bad shynrang kiba la kot ha ka karta kaba naduh 14 snem haduh shuwa ban tymmen 60 snem, kiba hap hapoh jong kane ka karta dei ban siew ïa ka khajna. Kane ka dei ka jingpynbeit jong ki bor synshar ha Rom, kaba long mandatory ïa uwei pa uwei u nongshong shnong ba ki dei ban siew. Namar kata u Mathaios u la kylla long u briew uba riewspah shikatdei eh. Hynrei ki briew baroh baroh ki shun bha ïa ki nonglum khajna. Borabor ïa ki nonglum khajna la kynnoh ba ki dei ki riew bamsap, ki nongdie ri, ki ingkhong shyllingmat. Ïa ka kam lum khajna pat la ñiew kum ka kam bymhok. Dishonest task, ka kam bym don burom, la ong ha ka imlang ka sahlang. Namar kata ïa u Mathaios ruh la isih lut da ki briew baroh. Bad ha ka imlang sahlang la ñiew ba u dei uba pop tam. Bad uba ym ju don ba plie lad satia ïa u ba un wan sha ki synagog, ki jaka ai jinghikai jong ki Jiw. Hapdeng ka jinglong jingman ha ka jingïadei jong u bad ka imlang ka sahlang, pynban ong ka Baibl ba u Jisu u la leit ban ïakynduh bad une u samla, u la khot ïa une u briew ba la shah kyntait da ki briew, ba la isih da ka imlang ka sahlang. U Jisu u la leit khot ïa u ba un kylla kaba mut bad ban rung sha ka ministry ka jong u. U Mathaios, namar ba ym ju don mano mano, namar ba ym ju don shuh ki para marjan marpa kiban ïa ïeit ïa sngewtynnat ïa u. Haba u Jisu u la wan ban khot ïa u, u la lyngngoh haduh katta katta ha lade. Kumno ka lah ban long ba kat u Jisu u wan ban khot ïa nga? Kane ka dei ka jingkylli kaba khraw tam na ka bynta jong une u samla. Hynrei ong ka ktien U Blei ba u Mathaios u la pyndem bad kohnguh ban bud ïa U Trai Jisu. Bad kaba sngewtynnat ka long, kaba sngewtynnat hangne ka long ba hashwa ba un bud ïa U Trai Jisu, u la rai kut ban ïehnoh lut khoit ïa kiei kiei baroh kiba kynjah pyrthei, kiba long material, bad u la bud ïa U Trai Jisu. Hooid, ha kine ki por ki jong ngi ruh, ki khun jong ka balang, ki don shibun ki khun jong ka balang jong ngi kiba thrang ban ïoh ïa ka jingim kaba riewblei. Ki la ïa pyrshang ruh ban kiar noh ïa lade na ka jingïadei para briew, ban ym ïa shim bynta shuh ha ka imlang ka sahlang, khamtam ïa ki kam kiba ïasnoh bad ka sorkar. Hynrei ngan ong ïa phi ki para bangeit, ba ka long kaba ma ha shibun eh ban shu kiar, ban shu ïehnoh lut la ïing la sem, la kmie la kpa, la kam la jam, lymda ngi la ïoh ïa ka tynrai kaba shisha. Hooid, la shisha ki don ki briew, ki para bangeit, kiba ïashem, kiba ïakynduh ïa U Trai Jisu ha ki ïing ki sem lyngba ki jingduwai ki jong ki. Ki don kiba ïakynduh ïa U Jisu wat ha kine ki por ba mynta ruh, kiba don ha ki lyngkha ki risai, kiba don ha ki jaka treikam jong ki. Hooid, ha ki jingïaseng kiba heh kiba kum kine, ki mad ban ïashem bad U Jisu. Hynrei ym lah ruh ban len. Ba don ruh kiba wan sha ki jingïaseng tang kum ki rongphong. Khlem da wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ko ki paralok, u Mathaios te u la thaw thymmai ïa lade. Haba u la ïashem ïa U Trai Jisu uba long u nongpynim. Ha ka jingthoh jong u late Reverend H M Rapthap nga la shem ïa kawei ka jingïathuh shaphang uwei u khynnah samla uba kyrteng u George Skipper. U George Skipper u dei u khynnah samla uba la trei ha kawei ka karkhana pynmih kiad. Une u samla u ju ïoh shuti shisien shi taïew, ba kata ka dei ha ka sngi U Trai. U George u la shah khot sha ka jingïaseng Sunday School ha uwei na ki paralok ba ïajan eh bad u. Bad une u paralok jong u George u la pynbor bha ïa u ba un ïaleit jingïaseng lang bad u, da kaba u ju leit shaw beit ïa u na ïing man la ka sngi U Trai. Ha kawei ka Sunday la ïathuh khana da u pastor jong kata ka balang ba ka sermon kaba u pastor u la kren ha kata ka jingïaseng ka long shaphang ka jingkhot ka jong U Trai Jisu ïa ki saw ngut ki nongtong dohkha ha ka Gospel u Markos ka lynnong kaba nyngkong. La ong ba dei ha kata ka jingïaseng ba u George u la mad ïa ka jingshem mynsiem kaba thymmai bad u la kylla kaba mut naduh kata ka sngi. Khyndiat sngi hadien ba u la sdang ïa ka jingim kaba thymmai, u la shah bishni ïa ki paralok jong u. Ki la ïakren beiñ ïa u da ki jingkren pharshi kiba laiphew rukom. Haba u leit sha ka jingïaseng, namar ba u dang sdang, um pat shemphang shibun, u ïashoh bad kita ki paralok kiba ïakren beiñ ïa u. Ki la don ka jingïamynsaw ha kane ka jingjia. Ha kawei ka sngi u la leit ïathuh ha u nonghikai Sunday School. U ong ïa uta u nonghikai, "Babu, nga la kwah ban ïehnoh noh ïa ka kam shet kiad, ka kam bylla jong nga ha ka karkhana shet kiad. Namar ba ngam sngew ïahap shuh ban trei ïa kane kajuh ka kam," ong u George ïa u nonghikai Sunday School. Ka jingïathuh ka ong, hadien ba u la ïaineh ha ka jinglong Khristan, ïaineh ha ka jingngeit ka jong u, ka balang ka la recommend ïa u ba un leit pule theology. Bad kaba khatduh ka jingïathuh ka long ba u la kylla long u pastor ha kata ka jaka. Hooid ki para bangeit baroh, nga ngeit ki don shibun kiba la wan sha kane ka jingïaseng ka jong ngi ha ryngkat bad ki jingsngew donkam ban ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. To U Blei un kyrkhu ïa phi kiba wan da ka jingthrang ka mynsiem. U Mathaios hadien ba u la kylla kaba mut, u la thaw ïa kawei ka jingkhawai bah ha ka ïing ka jong u hi ha Kapernaum. Ba ki la khot ïa kata ka jingkhawai, la tip ïa ka kum ka farewell feast. Ba ka jingthew jong u haba u thaw ïa kane ka jingkhawai ka long ba un dup ïoh ban pynithuh ïa u Jisu ha ki paralok kiba u la khot sngewbha. Bad ba kin dup tip ruh balei ba u la shim ïa ka rai ban bud noh ïa u Jisu. Barabor ha ki jingkhawai jong kine ki por ki jong ngi ha kine ki sngi, la shem ba kiba shah khot, kiba wan sha ka jingkhawai, ki dei tang kito kiba don jingïadei ba ha ïing ha sem. Lane lada don paralok ruh, dei tang kito kiba ïa ïeit, kiba ïaleh bha markylliang, kiban shah khot sha ka jingkhawai. Hynrei u Mathaios, ha kata ka jingkhawai kaba u la khot, u la khot salonsar ïa baroh, bad ba hok, bad ba pop, bad ba don burom, bad ba khlem burom, bad ba bha, bad ba sniew. Kynthup ïa ki riewthok, ïa ki riewtuh, ban ïa khawai lem bad u. Haba u la ïoh ïa ka jingpynim na u Trai Jisu. Haba ki Jiw bad ki synran ki jong u Jisu, ki Pharisi kiba ïadon lang ha kata ka jingkhawai, ki la ïa khñium para ma ki, ki la ïa phasiaw sha ka diang sha ka mon. Kumno u Jisu u wan ïa shim bynta lang, u wan ïa bam lang bad kine ki briew kiba pop, ki briew ba la bud nam ha ka imlang ka sahlang. Toi, ha ka jaka ba kin ïa kmen lang namar ka jingkylla. Hynrei ki la long pynban kum uto u hynmen jong u khun sarong awria, u bym shym la hun, wat haba u para jong u u la wan da ka jingkylla kaba mon. Haba u Jisu u la ïohi ïa kane ka mynsiem kaba don ha ki Pharisi, u la kren da ki kyntien kiba kham eh ïa ki. Nga ngam shym la wan na ka bynta kiba hok, hynrei na ka bynta kiba pop, khnang ba kin dup ïoh ka jingkylla kaba mut. Nga la wan ïa kiba kum u Mathaios. Nga la wan ïa kiba kum u George Keeper, ba kin kylla sha kaba bha na kaba sniew. Kawei kaba u Mathaios u la leh hadien ba u la kylla kaba mut, ka long ba u la thoh ïa kane ka gospel, ba la khot ïa ka ka gospel u Mathaios haduh mynta mynne. Bad kaba la long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki pateng bynriew baroh kiba pyndonkam ïa kane ka gospel ka jong u Mathaios. Kaba kham sngewtynnat ka long ba ki don ki jingthoh ki bym shym don ha kiwei kiwei ki nongthoh jong ka Synoptic Gospel. Hynrei ki don ha kane ka jingthoh ka jong u Mathaios. Wei, kum ka jingïathuhkhana halor u lum, kaba ong suk kiba duk ha ka mynsiem, naba jong ki long ka hima ki bneng. Ym shym la shem ha kiwei pat ki nongthoh gospel. Bad kane ka la long kaba kordor, kaba kiba bun ki briew ki mad ïa ka jingkyrkhu na kane ka jingong ka jong U Trai Jisu. Wat u Mahatma Gandhi ruh u la ïeit bad pyndonkam bun sien ïa kane ka jingthoh ka ktien U Blei ba la record da u Mathaios. Ki don kiwei kiwei ruh kiba la long ka jingkyrkhu kum ka jingkynshew ba la buhrieh ïa kaba ym shym la lap ha kiwei pat ki nongthoh gospel, ki don ha ka record ka jong u Mathaios. Mathaios u la long ka jingkyrkhu ïa kiba bun hadien ka jingkylla kaba mut ka jong u. Kaba ar kaba u la leh hadien ba u la kylla kaba mut ka long ba u la trei ïa ka kam mission, ka kam jong ka jingïalap ïa U Trai Jisu ha Jerusalem kumba 15 snem kynthih. U la ïehnoh shadien ïa ka spah, ïa ki jingsngewbha pyrthei na ka bynta ka jingim bymjukut kaba u la thew ha ka jingïaid lynti ka jong u. Mynba u dang don ha ka office jong ka Revenue Department ka sorkar Rom, u la kynshew ki spah na ka bynta ïa lade. U la kyndon shibun ka spah na kane ka kam. Hynrei ynda u la mad ïa U Trai Jisu, u la im jingmut ban kynshew, ban lum ïa ki mynsiem briew sha ka sem bad na ka bynta jong U Trai Jisu. Katno ka la long ka jingkyrkhu kum u shakri ba myntoi eh ha ka ministry ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Shuwa ba ngan shong, u Mathaios ha ki sngi kiba khatduh jong ka jingim ka jong u, u Mathaios ha ki sngi kiba khatduh jong ka jingim, wat la kiba bun ki scholars kim shym la ngeit, kim shym la lah ban pynthikna ba u Mathaios u la ïap kum u martyr. Hynrei ka long kaba shisha ba ha ki sngi kiba khatduh jong ka jingim ka jong u, u Mathaios u la dei ban mad ïa ka jingim kaba eh shibun eh, kaba la pynlong ïa u ba u la hap ban mih noh na la ka jong ka ri, ka ri Palestine, bad ban kynriah noh ban leit sah sha Persia. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba wat la hapdeng ki jingeh kiba u la ïakynduh ha ki sngi kiba khatduh ka jingim ka jong u, hynrei um shym la phai dien satia na uta uba la khot ïa u. Kine ki por ba mynta ruh ïa nga bad ïa phi ki long ki sngi kiba eh da shisha na ka bynta ki Khristan, na ka bynta ki khun jong ka balang, kiba trei hok, kiba leh hok, kiba shakri hok ïa U Trai Jisu. Bad katkum ki dak ki shin kiba paw na ka jinglong jingman ka synshar ka khadar ha ka ri ka jong ngi bad ha ka imlang ka sahlang, i kumba ki la dei ki sngi kiba eh ban sakhi bad ban mane laitluid ïa ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha kane ka pateng kaba ngi ngi don mynta, hynrei ngim klet kum ki khun jong ka balang ba U Trai Jisu u la kular skhem ïa nga bad ïa phi. Ha khmih, nga long ryngkat bad phi haduh kaba wai noh ka pyrthei. Kane ka long ka jingsngewskhem ïa ngi. La ngi dei ban ïaid lyngba ïa kiba bun ki jingeh bad ki jingtynjuh ha kaba sakhi ïa U Trai Jisu ha ka jingim ka jong ngi. U kular skhem ban don ryngkat, ban ai bor ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei. Namar kata, kane ka dei ka challenge ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Lada ngi kwah ban long ki Khristan kiba shisha, te ka por ka la dei eh ïa ngi ba ngin da pynskhem bha ïa la ka jong ka jingngeit ha U Trai Jisu. Khnang ba ngin nang lah ban ïaid shaphrang, ban jam shaphrang, ban shakri, ban sakhi ïa U Trai Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ma kata ka khubor ïa nga bad ïa phi baroh ha kane ka jingïaseng ka long ba ngi dei ban pynthymmai nyngkong eh ïa la ka jong ka jingim. Khnang ba ngin lah ban sakhi ïa uta uba la ïeit bad uba la pynim ei ïa ngi baroh lang. Ai ba ngin mih na kane ka jingïaseng briew kiba la kut jingmut ban ong kumba ong u Paul, ïa nga ban im ka long U Khrist, bad ban ïap ka long ka jingmyntoi. U Blei un kyrkhu ïa ngi ki khun jong ka balang ba ngin leit phai sha ka ïing ka sem ryngkat bad ka jingshem mynsiem ban ïai ïeit ïa u bad ban ïai shakri ïa u. La ki jingjia, ki jingkylla jong ka jingim, hynrei u